Grace nga lawan nam ko. Grace, grace, ngalalay na kapok, ba't ka jingkit jong ngapan kaladu, hagading po na ngalayeng ngaladyo, di men tangan ko men junam shu. Utray unla yana unong hakmat jong ukopan bahagasa lengan yosyong haying blakre ngalalay na kapok, ba't ka jingkin jong nahat kaladu, hagading po na ngalayeng ngaladyo, di men tangan ko men junong shu. Ini bertengah nomor jengruai ke sanspa prapupra, tu pailok apailok, nomor jengruai ke sanspa prapupra. Pailok, tu pailok apailok, balay penyape, uplay apimenta, ukot iisne, ujisu ukot men simru uongwan, ki angel ki yaap. Ya pihi bantah kulak paro tuan
tu aliwan no menta Jisu ya bidang kot tu aliwan Ino ya perthai bat ya kaspa jongka Wat benut ya kia lewan bud ya nga Gajing bud teng wat ai ya pikan syukur Bapi pin sange Onda poi hikapor Wan rang li wan chuki Wan ploi no kat ba Kiwa kajing em Kidang tut snur bha Kulak paro tuwan Tu aliwan no menta Jisu ya bidang kot Tu aliwan no menta Ino ya perthai bat Ya kaspa jongka Wat benut ya kia Dewan bud ya nga Ini penting ada khot kosau Balai pin syupet Log syariat kajing tim Haba uji su Don lapan lagi Lada bidang ada Tin aliwan to Dala di pin syembang Bating impin yo Kulak paro tuwan Tu aliwan no menta Jisu ya bidang kot Tu aliwan bud ya nga Ino ya perthai bat ya kaspa jongka Wat benut ya kia lewan bud ya nga Kulak paro tuwan Tu aliwan no menta Oh Jisu ya bidang kot Tu aliwan bud ya nga Ino ya perthai bat ya kaspa jongka Wat benut ya kia lewan bud ya nga Yang penting syuk nomor jengruai ke balai spak kendai Me ka benta junga Nomor jengruai ke balai spak kendai Meka ben ta jong a jiu nong Kodor ta ya ka perthai Shilente kajing im jong a ai ngan yan ku trai bat ni Meka benta jong aju nom say sin Meka ben ta jong a jiu no Kodor ta ya ka perthai Chile
Nam du wai ban yo ca chính su lâm bê chính snow pa birthday Yagashi Dom nga nom shep din Dang bangan Yo yak bat me Lem bat me Lem bat me Lem bat me Oh lem bat me Yagashi Dom nga nom shep din Dang bangan Yo yak bat me Lem bat me Lem bat me Oh lem bat me Lem bat me Lem bat me Yagashi Dom nga nom shep din Dang bangan yo yak bat me Hakilen Ti dum to suma Ang ruway lang Bad hagi Eryong birthday Shaka ken Dog ding ban ding shine Ai gan yo Rung lam ban me Hoy lem bat mi an troai. Lem bat me Oh lem bat me Lem bat mi an troai. Lem bat me Hoy lem bat mi. Lem bat me Shaka ken Dom ding ban ding shine Ai gan yo Rung lem ban me Belay nang tagapuram siya. Amen. Mentang inyo ban sedang no yagani ka jingseng kabalong ka jingseng ilap jong kabalang ki parabungit baro ki bedon hangni kapor hangni yumani klam na jer na gano kabalang kapapidon bele poi sikani ka jingseng ni ai kuble pi baro ki
Paraman sim ki parlok parasong sinong ru ki ba laban don ngani ka por yumani. Kumju ru ya phi ki parlok ki parabungan ki ba yo sngu ngani ka jing pensawa hagani ka por kum ka balang hagani lom siap ni don ya ka ban sambyang ya gani ka khubor ka jing penim hagani ka janmit hagani ka sngi ka bakhadu jong ka jing sang ngilap ka bangila sedang nadu kani ka sngi monday ka balalen but ngida khot karpat ifi bafin ai ka por ka bakodor jong phi namar ka don ka khubor ka bakodor ka khubor jong ka jing penim ka bau bleu lapan kre lembau syakri ujung uban selap ya gani ka ketien ka jing penim hagani ka kenta ting ida khot sungbhai fi baro ki badan sikiwai pat ki jaka mafiru ki bala banyo sngo ya gani ka khubor lengba ke YouTube channel jong ka balang tup ai ka por jong phi bafinyo sngo kai ka bau bleu don ban kran phi ka ban long ka jing kar khu phin mat ye ka jing pen im bat ye ka jing pen thamai ye ka jing im ka jong phi lengba ka khubor ka ban sepen bana ka ni ka por tungin ye doi ko khpa jungi ubah beneng ngidap da ka jingai ngu ka bakrau ye me ko pa naga benta bame ai pat nengi sasisin kani kalat ka bakodor e atrai habanginang im kisngi ka banang ka ki lanang kelas tat atrai ndrei medang pli kalat ka bakum kani sasisin pat bakum ka balang ka jome kum ka kenhun ka barit ka jome kenrat nginyo sasisin ban penbena ya ka khubor ka jing pen im ka jome ya ka bamihi atrai memon bangin penbena babaro kinyo tip ya ka jingi ba ka jome bahau khun jome Jesus Christ melapen kre ban penyo ya ka jing penim hangi kinong pop baro kanrat try nomor kata tu isne ban kerkhui kan ka jingeseng nadu ka basdang hadu ka bawai ka jongka kanrat kerkhu ya kinong simbenta iwe pe iwe kanrat nadu ka basdang kerkhu ya syakri ujome uban sakran ya ka ktin jome ban ya thu ya ka khubor baha jong ka jing penem ka jome try bona yo ya ka bohor ka jome kerkhu yang hilang barok ki bias ngau ka ktin jome bangin mat ya ki jing kerkhu kibat kensai tam ki jome try hakan ka janmit ki ki bala singim pat jumat menur try bahkan ni ka janmit nginyo diang ye ki na ka khat ka jingis nai ka jome try terus ngau ko pai ki ni ki jing kerpat ki jongi ngapa ni kini ka keteng ka badan bortam ka keteng jong uta balawan ban penemingi u Jesus Christ amen tinginnya beteng ya kaban ya kani ka jingeseng da ka bangin ruai lang ka jing ruai ka basan spa andru puar na ka kot jing ruai ka batmai but na ka basan spa san pun riu na ka khamrim jar kat ke beo snow perta jam penbena saudong keleng kubor babhatam ai jingkhot kan sawa ki donut kan ngam jar kat ki bomon dowan kumta bro ki dekhot ka jingruai ka basan spa andru puar na ka batmai san spa san benriu na ka bakhamrim badadin mangila dep ruai ka ni ka jingruai ngan kerpat ye we na ki rangba balang jong ka balang i Dr. Mickey L. Saukumi bin penpuli ka ketin ka jong bleh penang jengi badru banyalam haki jing duai
Ibayos ngau perta jam pen merasau dong keleng kubor babhatam ai jingkot kan sa wakidot not kan ngam charkat kibamon tuan charkat kibamon red bat crow rius pa riu dukat kibadon ngap dong penimbai hukot kibamon charkat kibamon tuan charkat kibamon kim te shuban buteng ka jing kang dang reng hang hing joy kloi tu yang Jesus Christu long kalen teaching imbneng charkat kibamon tuan charkat kibamon red bat crow rius pa riu duk kat kibadon ngap ng penimbai hukot kibamon charkat kibamon tuan charkat kibamon has ngap kiktin basyai charkat kibamon jing terwa kampat wai charkat kibamon jing imkin yo kerhai charkat kibamon tuan charkat kibamon red bat crow rius pa riu duk kat kibadon ngap ng penimbai hukot kibamon charkat kibamon tuan. Ashwa beginyo panyelet lang hakmat jong play hakajing duai. Nan pen puli katu katne kibenta nagani kaktien kabakut kabaim kajong play. Ya kabangila banshem nagashiti shikinong Galatia kalanong kabasan kadakot kat kandai hadu arpoi. Nagashiti shikinong Rome kalanong kabalai kadakot kab arpulai. Bat nagabaklanong kabahnriu kadakot kab arpulai. Naga gospel ke jong Yohanes ke lenong ke balai ke dekat ke bakat riu hadu kat pra. Kumju ru na ke lenong ke bakat sau ke dekat ke bahan riu. Naga shiti ke beningkong shikinong Thessaloni ke lenong ke besan ke dekat ke bakandai hadu shpo. Bat naga shiti ke beningkong Yohanes ke lenong ke beningkong ke dekat ke bakandai. Bat naga kitab ke jing penpau ke lenong ke balai ke dekat ke barpau. Ikantian ki ong kumne menta ki jingle jong kado ki long ki bapau ki balong ka baklim ka jingbam khu ka bale nuti ka jing mani blay tau ka jing ai ksun ka jing yashun
kejing yanya, kejing pihun, kejing bitar, kejing yapat, kejing yaklat, kejing yapat nyam, kejing bishni, kejing buad, kejing dikiat hau-hau, bat kibakum kita, syapang kibang amaham lupa yapi, kumbang alamaham menchua, bagita kibayay le kat kita ki ay, kinam yo yakihima ublay. Namar baro kila le pop, bat kila do le no ay yakaburam ka jong ublay. Namar ka bainong ka pop, kalong ka jingyap, Henry, ka jing ay ka jong ublay, kalong ka jing im bom jukut, daw Chris Jisu ubaw try jongi. Nabaw blay ula it kata yakapertay, kadbaw la IT no yaw kun balakha marway. Bau ru ubanget hau, unom jatcho, Henry unyo yakajing im bom jukut. Nabaw blay simla pa yaw kun chakapertay, baan penrem yakapertay, Henry baan pen im yakapertay dau. Uta ubanget hau, unam penrem, Henry uta ubanget, ula rem lupa. Nabaw simla nget hakakerteng ukun ublay, balakha marway. Ujisu uyatho hau, nga ubalong kata kalinti bat kajing sisya, bat kajing imde, amdan ubawan haukpa, Henry tang danga. Nabaw blay ulabu yangi, yakajing bitar, Henry yakaban yo yakajing penim, daw Jisu Kris ubaw try jongi, ubalayap nakabenta jongi, balangi pet langi tiya, nginyo im lem badu. Larangi pla yaki pop jongi, ulong ubayay ne bat ubahok, ban maap no yaki taki pop jongi, bat ban penku yangi nakajing bom hok baro. Hakmi ngayeng hakajing kang, bat ngatin, laraw no nuru unyo sngow yakakitin jonga, bat un pli yakataka jingkang, ngan wan rung hapo hau, bat ngan yak hawai mit lembat u, bat mau lembat nga. Tu blay un kerku yakabapule, bat yakabasya skor, yakakitin kabakuit kajang u. Dongin ya pai show blay hakajing duay, dongin ya duay. Au blay berukpa jengi bahabneng, Ublay wadap yaka beneng sejrong bad yaka kendo setubian. Ublay walong utray jong ki met bad utray jong ki mensim ki bakodor ki jongi. Kumdi au blay ngiwan yaka ban ngu yaka ban dem hakis lajat ki bakud bad ki bakentang ki jongme. Ban ai ngu yame ku kerat namar bamala dan ringkat lembat ngi lemba jong ngigas ngi ku kerat. Naru dang step hadu kani ke kelepat iwan ban ai ngu ru yame ku kenrat namar ka jing bha namar ka jing isnei namar ka jing it bar ka jing ai ke jong me yangi ki breu ki bejot ki barem ongi ai ngu ru yame ku kenrat Jisu bambalong ublei uwayai ne wat hapeng jong ka jing bom yai ne ke jongi au blei hani ka poru ngemla klem da ai ngu yame ku kenrat Namar ka jing don ring kat lem ka jongme bat ngi kum ka balang ko kenrat. Oit lemba jong ni ka tayo hi ko kenrat. Naro ka ngi ka bening kong tat hado ka ka ngi ko kenrat. Ngila yo atrai ya ka lad ya ka bangin yo atrai ya ka ban penbena ya ka kubor jong ka jing pen ka jongme lemba ko no marwe utrai bat unong pen jongi u Jisu Kris. Ongi aingu yami ya ka jing daring kat lem ka jome baka wei ka jing seng ya ka bangila yo ya ka ban pendap ko kenrat bat kam tam ko kenrat ngimla klam da aingu yami ko kenrat naga benta ka kubor ya ka bami atrai malayo ya ka ban pensngau ko kenrat bat kam tam ko kenrat naga benta ki mensim ki ba koridor ko kenrat ya ka bami ko kenrat malayo ya ka ban kren ya ka ban penkendo ya ki ko kenrat
Bakila yo ko kan rahat ya ka ban yo ngau ya ka sur ba ya ka jing khot ka jong me ko kan rahat bakila ban wan phai ban pdiang ya me ko kan rahat ha ka jing em ka jong ki ko kan rahat bakila shim ya ka rai ko kan rahat bakin buat ya me ko kan rahat Oh ngim la kelam da ai ngu ya me ko kan rahat nam ka ka jing it ba ka jong me yang ikin nong pop ko kan rahat ba preng jong ka pop ya ka ba me ma sham preng jong i ko kan rahat andrai ko kan rahat mem sham la lendet ko kan rahat mayai khot yang i ko kan rahat ba mayai kren ba mayai pasiau ko kan rahat lembau ben sim ba khut u jong me ba mayai pen kan do yang i ko kan rahat bangin IT ya le de shame oh ngi da du wai ko kan rahat ya ka ba men dis nei ya try ya ka ban bat scam ko kan rahat na ka ta ki men ki ba koridor ko kan rahat ki bala IT yala de yala ka jong ka jingem shame lemba jong ni ka tayo ko kan rahat o ngi duai ko kan rahat ya ka man bat scam ya ka jinget ke jong ki usaitan baka bor jong ka pop ko kan rahat kin ya le ko kan rahat ya ka ban kring pat ya ki ko kan rahat en rengi duai ko kan rahat ba me atra lemba man sim ba ko du jong me man bat scam ya ki ko kan rahat man pen ko bor ya ki ko kan rahat ha ba ki wan ba ki jing pen choi na ka bor jong ko boman nagi bor jang ka jingdom naga bor jang ka perthai ko kan rahat kinum la ban pen kelempat ya ki ko kan rahat andrai bikin la ya ka benang yang IT khambai la ka jong ka jingem ba meru menang yo ban kam kin ti shu shu ya ka jingem ka jong ki bakin la ban long ka try kita kin nong phla ya me ko kan rahat akan nu ka jaka ba ka jingem ka jong ki ka ba man la ka sngi ko kan rahat au ble kan ko poru ngi ai ngu ya me ba menang sha pat yang i bangin don kum ni Apo kan ka yeng ka bakantang ka jame bat kum ju ru ku kan rat na ka bantag ki men sim ki ba koridor ku kan rat ki bala ban yo snow ku kan rat lemba jong ka ni ka sur ka bor jong ka jing pen sawa ku kan rat jisu o nga ai ngu ya mi ba man pachat khang ku kan rat ya ka la jong ka jing pen em ka jong me ku kan rat medang ai hangi ka ni ka lat ku kan rat ba medang i yang i ku kan rat na mamar ong ku kan rat ba mem ban ba ka we ka men sim ru kan jat no ku kan rat na mar ka ta ku kan rat medang pli ya kini ka lahat jong ka jingela pemenang ai ka balang ku kan bakanang la ya ban pen sawa ku kan ya ka kubor jong ka jing pen em ai ka jong me ku kan kenang begitu kuno ki ba yos ngau ku kan la ki pediang ya me ku kan me man kular man ai ya ka jing em ka badap kerhai haki ku kan au bleng adu wai ku kan man dan ringkat lam ku kan bat ngi ku kan o dan na preng jong ngi ku kan ki bla ju IT la ka jong ka jing em shame ku kan ngila ju ya ringkat bat me ku kan en reina kanu ka daw ku kan ki bor jong ka jigdom ki bor jong ka perthai ki yo ki man ki jap no ya ka jinglong jing em ka jong ngi ku kan ka ngila jingai no na me ku kan ngem bang shu ban wa ya ka khamat ka jong me ngila sakma no haklin ti ya ka jong ngi ku kan jisu o ngila bang no ya ki jing sko ba jong ka perthai ku kan ngila be ya ki ki spa jong ka perthai ngila be ya ki buram jong ka perthai ku kan jisu o ngem bang shu ku kan ban phai shame ku kan rege ai ngu pat ya me bahkan ka por ku kan medang ai lat yang ku kan bangin wan phai pat shame bangin IT thmai pat al gong jem ka jong ku kan ba me ku kan me nyo ban thau thmai pat sa chi sien ku kan bat mela ku kan ban pelong yang kita ki jing thau ki bat thmai ku kan nomor mo ong atrai bo no badano chris udan jing thau bat thmai ki barim ki do no akmi ki baro kin jalong ki bat thmai ku kan o au bleng adu wairu na kamta ki to ki men sim ki ba koror ki bam pa jios ngau ku kan ya ka kerteng ki jong me ki bam pa ju pediang ru ya me ku kan o nomor me yang i ku kan jisu mala i ku kan ya ka beneng ku kan mala wan chini ka khando ku kan mala ki holor ka ding phna ku kan ya ka ban shayap na kamta ki pop ki jong i ku kan o ngida duai ku kan ya ka ban minis ya ka ka por ku kan la dan ki to ki yos ngau ku kan ya ka jing pertai ya ka jing it ba ka jong me bakin IT bakin pli la ka jong ka donon mo ong ting yeng ya ka jing khang ka donon ba nga tiet atrai la dang yos ngau ku kan man wan rung hapo jo ka bat min ya khawai lem bat gi to ai au ble ka ni ka jan me ku kan ngin yos ngau ku kan ya ka jing kren ka jong me ku kan ya ka sur ka jong me ku
keran mengilai ke ben play la ke jong ka download ke jong ko keran begin IT no la ke jong ka jingem o shishangi i ko keran bagi emak ni ke gi por ki long gi makado ko keran ngi i ko keran bagi ke baro la nang yai pendap no kat kum ka tin ke jong me ngi i ki tma ko keran ngi ki jinga le jo ko ke jat pen ri ko ke jat pen ri ko keran ngi ki jing yap nam ko keran ngi i ki jumai ko keran o ko keran i rap nomor kata begin long ki bamat la ko keran rei begin pai no shame hat rai ngin IT no ya la ka jong ka jingem ko keran kenang hata ka ski ka ba memen wan ko keran kenum lap yang iku atrai ha ka jing yo tia ko keran rei ngin long ki bala pen kre ko keran kenang hata ba memen wan ko keran ngin long da ka jing men ko keran ya ka ban dia shem bat me bat ban let ta ka jaka ya ka ba me mala kre na ka benta ka jong i ko keran ki bang nget ha me au play akan ka poru au prai ngadu ai ban ngaka aingu ya me bamlawan am atrai ya jong shakri jong me u shakri bom ju pendan kam bor ba ina ka ban ya lap na ka ka kerteng ka jong me ko keran o to pen ko bor ya u to pen sle ya u ko keran ba ka e ka bon bet ka ka sngi ko keran ka kubo na ka tin ka jong me ka long atrai ka ba wan na ka het ka jong me ko keran ba kan yo ya ka jaka ha ki dono ka jong i ba ki dono jong i ki long ka khndo ko ba pha ko keran ya ka ban pyang atrai ya sambai ba ka tin ka jong me khang ba ki la ya ka ban sei so lai phon riu pho ba chi spa sha ko keran o wan om iro ko keran ka por ai bo mun sing ba khu jong me un yo ki la lo ko keran un ben kan do yang i ko keran ya ka pop ka hok ka jing bishar ko keran ba ka meet ko keran ngin IT la ka jong ka jingem ko keran ba begin yo mat ko keran ya ka jing sok ko keran ka jing sok ka ba mehi ma aya trai om ka ba ka jing sok ba ka perthai ka terwa ko keran sa si singi duai man dan kat lang ba ka jong ka balang ko keran ka jing persang ka jong ka ko keran ya ka ban pen bena ya ka kubor ka jing pen ka jong me o dang ya ker kui la ka jong ka balang ba ka dang lai ka ban ting shan ya ka jing sha jong ka gospel ka jong me la ka long ka jakar ko keran ne ki wei pat ki jakaru ko keran jisu o tu shimti ya try ni ka por bang sa ba ka jing shakri baro atrai ai ke baro ya ka bangin pendap ko keran kan lom long tang ka jing pendap program ko keran re ka long ko keran kum ka jing knya ka ba em ko keran ka ban kiu khoi ka khmat ka khet ka jing is e ka jong me ba me men yo ya ka ban ker khu ba me mes go ba e ko keran tu go oblei ka jing tuai ker pat ka jong long pop barem ko keran na bai kini ngamu ngadam ngapan ngakerpan ka ker teng ka ba em ko ba tiang ka dan bor ka jong try bot onong pen em jong you Jesus Christ minta harta amen. Dengai kublai yai Dr. Miki Sokmi bala ben pulih hangi ka ketien ublai bat kumju ke jing duai blai un kur khui phi ke jing sakri ke jong phi u te khani ka por pat ngin poi se ka wei pat ka benta bat kata ka long bangin yo ban sakri lang lengba ki jing ai ki jongi se ka kam ke jong blai ka ba ye dei hi bat ka kam mission jong ka balang te ka ju ka por kat banginang lumi ki jing ai ngo ngan kerpat khot ye ki khot jong ka jing seng dong lum siap pedeng bakin ai ke jing ruai kerpang pedeng jong ini ka por ka jing seng dong lum siap pedeng bad hadin ba ina dep lum jing ai ngo ngan kerpat i we ni kirang ba balang jongi i ba dubulen ding do bin sobha ban pen kentang ye ki jing ai ngo
tu ni doai ni ayu yami ko pa ji nama ki ji ni ki jong im ki jong i wei pui paro ba ban poi lang ying kan tang ma try kana ki ki ji nyalam ki jong wei pui paro ban ban silang ni por nan ni doai ro try kana program ju balang lengba ka vision committee jong balang ni kita yu paro ko we ai bi ki paro ki kam ki bang la pendep kan long try kana ki ya ki bi yo singo bat ki priang ki por ni mei jong mi kan lengba ki sikri ki jong mi walam ka di jaka ki yi kan tang ki jong mi kana ri ki por wan mat jong mi lengba ki jing ai oi ki long jing ai ki berit ki mal pamigla kruku kerhai kena terjadi, dari kena tu kruku mi kena, pa kan long atrai kena, prianghun macam mi wal ki long ki beriru, ai bukan long ba berkam hakikam baru baka balang kan penden kami ka, nang kruku atrai kena ye ki, di belayano por, berkunjuru nang kam tam ke jim ke jam sim ke nang la ban sekri mi ban le ke mon ke jami ke jim ke wi paro ana ke ke po ke duai ru to sekri u jami walam ke ke po ban sam ke po rak ting jing ai bi ki ai paro ke ke siu singu lang ba jing ke na long ke ba long ke jing ker ku yang i wi paro ke priang ya ka patunang dalam ru try kena jengi kena begitu ke pengelapan sekri mi hagi por gunawan baro berku try kena diri por besi program baro si yo pendep kena sim ku grom mi ai semi ma bi na pal mi sem mi jiru kerteng ki ju try ber ku dim jingi spesifa menta bat kata amen Nyai kublai ya ka jinseng dong dom siap pedeng kibala penbenai ke khubor jong ke jing penim lengba ke jing ruai tuan sat akasnam khonlang bron sisa tang kasnam ujisu kabala ban sat khut phar yangi naki pop ki jongi ubleun kurkhu yifi kom ke jinseng dong ha kejing syakri lumba kejing ruai ru na lor ki weipan berkalong ke bapen ram ke bapen kemen sibun ba kom kilong kemi kilong kepa na kejing sengdong ki samla ki wat ki hab beriru menam step ki don ki be simbenta na kaliang jong kejing sengdong te kalong ke ba long sisa ke dang jong kejing pentamai ke jong bleru benginangi simbenta ki por ki banwan sesian bulan kerkhui fi kum kejing sengdong. Tementang ila poi pat sya kapor ke bangin yo snow ya ke khubor ke jing penim ke khubor jong ke jing pentamai ke bau blai udan ban kran peneng jongi lengba jong syakri jong u i Reverend Terence Wanchong ibangi ki babon ngi thu bha ilong pastor jong ka balang ka pastorate put mori jong ka molai presbytery ilong ru we na ki nong yelap ki bala jelap ya ka tien ke jong blai numba ki snam ki belet baro bat ibaju wanru ya ka ban yerap ngi kum ka balang ya ka ban sam ka tien ke jong blai ha ki babon ki por ngimla su banyo la kalong ke jong ki samla la ni ke jong ke jing seng jong ka balang hi kelum te pastor ni penpau ya ke jing semungu epi ke bakrau ba pila priang ya ke ni ke jing khot jongi kum ka balang banwan banya simbenta ha ke ni ke jing seng yelap da ka ba phin sam ya ke tien ka ba khut ke jong blai
Dengan kerpat yangi sasisian pat kibe don hakani kapor po yang mani bangin penak jingmut ya ka ka kubor ka bo bleu don ban kran tungin plit iki skor iki donut ki jongi bat kumjo ma phiru kibe snow kani ka kubor lang bagin jing pen sawa kibe don saudong jong kani ka jaka kani jong ka yang mani bat ya phiru kibe sngap ya kani ka kubor lang ba ka YouTube channel jong ka balang pisngap online hakani ka por hi ublei un kerku yang hilang baro lembaga ni ka por daki ki ba kodor ki ba udan ban ai ka jingim jongi khamtam mi ki mensiam jongi ki yang ki sam jongi ru baro hi de shwa bangin yo snow ya ka khubor no shakri jong blei i reverend T1 Chong nginyer wai ka jing ruai ka ba sispa phrapuwei na ka ba thamai but sispa nyufusau na ka ba khamrim kadon kawa badam dasnam blami na kalbari kinong pop kibatungit tam haka kin khuit kin li kumta bro atli gidkhon ke jingruai ke basis pa phrapuai badadin kani pastor in suspensngo hangi ya ka khubor ke jing penem Kadon kawa badab dasnam lami nakalbari kinong popki batung itam haka kin khôi kin li ha ka kin khôi kin li ha ka kin khôi kin li khi non bóp khi ba thu hitam ha ka khin khôi khin li u non comes new bala so din la shem kanikawa yanga batu itkum mau han pen khôi par haka han pen khôi par haka han pen khôi par haka yanga batu itkum mau han pen khôi par haka Dongnya tuai. Atrai bo blei jungi ba bening. Nyai ngo eme bangila banyai beteng ban syakri eme blei. Ya syakri eme deka bangir wai. Ya kijing penerhemi kimen sim ke jongi. Ya syakri eme deka kijing sim bentalang jongi. Ha kijing syakri leng ba kijing ruai, kijing pulih ke ketien kijing duai. Ya syakri ru eme deka kijing ai syaka kam ke jong me.
Ban mentangi beteng ban syakri me de kabangin sngap. Ya ke jingilap ke ketien ke jong me kopa. Ngaduai bamen kerku ya kini ke por blei. De ke baingu me pagabalang ke jong me hang ne alum siap kapan ko angu. Ya ke hukum ke jong me syuaba men kieu slau kopa sebeneng. Bagi ben lech ke perthei ben yalap ke gospel ben baptisi ki breu ke ketengu bleu kopa kon padu men sim bakoi. Ne bagi ni katayo bro sitayo blei kabalang kalapan sawai. Ya ke ketien jing pen ke batang leng bau Yesus Christ. Ban mentaru sa sisena blei. Iwan kumne ban pen benar. Ya ke jing pen ke keteng ke jong me. Ngaduai men kerkhui kini ke por blei kerpang apa ke balang kalapan yo kini ke lat halau jong syakri ban same ke ketien ke jong me. Kerkhu ba ke ketien jong me ke ba im. Kan yo jaka ki do no jongi ki bedon ke ying ke bekentang ke jong me kini ke por. Kan yo jakaru hagi do no jong ki parlok ki parjor ki bedan ha saudong jongi ko pa. Bagi nak banyak sngoi ke sur ke ba i ke jong me. Ke ba khot sngoi bahaya me yaki jaga jing pen im leng ba ke snam ke jong me. Kerkhuru atrai ke ketien ke jong me. Ke ba kit leng ba ki hau ki ying ki sam jong ki paralok ki parajor ki parabangit ki ba khimi ki ba pej. Agani ke por ai omen sim jome ondong lam rangka bat kiru. Ban gentang lau jong syakri sat ke snam jong me ki jing lot ki jing tingit ki pop ki rengkang. Ban gentang de kes omen sim ko ka bor jong me ba ke ketien ke ba im jong me blei. Kan yo jakan ning kong halau jong syakri. Perhoj hangilang baro iwei pe iwei. Tu pedang ye ke jing duai ko pa. Nawan ngapa ni kini de ke bangit ba de ke bangu. Haka keteng ke jong Yesus Kristus nong penimbu nong sius pak jongi mendapat halakarta. Amin. Lalu fidon ke Bible semua bapan pai pat ngas ke gospel ke jong Lukas, ke gospel ke jong Lukas, ke lenong ke baar, ke dekot, ke besan puwei, pat ke besan puar. Gospel Lukas ke lenong ke baar, ke dekot, ke besan puwei, pat ke besan puar. Iktiin ki baong kumni. Ti ulalit hiarno bat ki. Barulawan siya Nazaret. Barulayay ko ngo yaki. Andai ka kami jong kala sumar kendong yakini ki jing ong baro haka doonot jongka. Uji suru ulanang kraw haka jing stad. Bara kerenyeng. Bara ke jing sngobha hakmat ublei. Bat ki brio. Kata kalong ke jing puli na kekitin ke jong ublei. Kabangalap jid ban pensyong nong rim na kabenta ke jingelap ika ketien ba im jong u hagani gamit kabenta ngamar tatin mangi baro hangni ki baran haga yeng ke jong ublei ma phi ki ba khmi ki ba pej lemba ki hau hagani ka por ye phi ki ba sngoru igani ke jing pensawa hagani ka por ngamar tatin mangi baro ila ya ka por ka ba hateng ni kumpenja ikitiar kitar ki jongi Kilaban long ki shabi, kilaban long ki mobile phone, kilaban long ki kot kisla, ki badan kambat kumta ter. Nrei muddur, ya kajing sngau sirkei bangin kumpenja no, ya ki khon ki jongi. Kata kalong kajing pos ni rumah kabak kraw, kabalaban jaya no bat kani kala ja, ha kajing sisa, ya ka Mary baru Joseph ki kme bat ki kpa, jong Yesus Christ. Kila kumpenja sisa yalau jong ukon. Kabenta jong kajing puli na kaktiin ka jong ublay kumto kumangala puli kadai kato kajing ito kana. Kabay ito yung ikumno baka Mary baru Joseph kila yalam yung Yesus Christ sa Jerusalem. Henry kumno anda hapa kila wan pai kila kum no yung uhang taklem da poy perkat namar ki muddur ba udon hapring ki paralok ki parajor ki beyawan lang bar ki bahayeng ki basem de kendit kensan kila lap bu khon jongki ula jano na preng jongki bagla de ki bakin pai se Jerusalem bar bakin wad yo hadu laisngi bakin syam yo haga temple kata kalong kejing itu khana na katu kabenta ka bangalapule Hendrai ka ne ka jing etho khana ka dai ka jing phalang ru
jong ke jinglong bakenjaman sim jong kiba bon nangi hakini kisngi kiba mentah bon nangi ngilakum penjano yau Jesus Christ hakijing im jongi om day hakarukom kabalong physical hakarukom kabalong marmet mardok kumni henrei kerpang hakijing long mensim jongi don na preng jongi ngilaya je kelenti kajing im jongi klemu Christ naduk ka pastangi perkat ke kalong ka biang ka bet ngam don kam yo blay ngam don kam yo tau jisu hakajing im jonga henrei kendit kan sana ka por ka bompoi perkat apala dai ka por mangin let ka perthei ka wan kajing kendit bau blay don kam don kajing dai ka jan ka jonga baru blay don na preng jongi pat ipala sedang hakelenti ki bedai Idon hakijing tebe jong gading jong mensim ki pia ding ki her nangi ngilong kita ki kon kristan ki ba sakri ki ba mani yo blay ki ba bot yo u ki ba yalap ru ya ka kerteng jong u henry kijing ring pa jong ka pop kijing pentame jong u baman ba kijing lek klet jong hi kita ki pen ngai no eng ino blay bangil su ya kijing im jong hi ka ba man kasngi ban pen mlin ni kijing mani blay jong hi ka ban ka por sa ka por da ka ba klet no pen ban ba hakitahi nila kum penjakno yau Jesus Christ hakajing im jongi ngamar tatin namar kata hagne ka por la dengi pet jeliu ka mensim jongi ngini i ya ka jing phalang jong kani ka jing ya thok khana hala ka jong ki mensim ki jongi ban nga kwa namar kata ban keli yangi ki badon ka ying ka jong ublei ya phi ki ba pet ya kan ka kor ya phi ki be snow ka ni ka jing sawanga kwa ban keli yangi ha ka pasdang kejingnya day kejongi baru Jesus Christ. Lani larangan bu kat kum ka konteks jong kani kejing puli hangno ublei udon. Hangno u Jisu udon ha kejingnya day bat kejing im jong pi shimet. Na kwa bangin pai sekani kejingnya selok na ketin kejong ublei na kani kebenta juga ketin kejong ublei bangin pej kejingnya selok hakini ki mat ki ba ngelawan lama kini kepor. Kabening kong kalong kene ngila ban long ki khon ki jong ublei ki ba sakri ki ba mani ki ba be ya kenyam karukom henrei ngindang kom penja yau Jesus Christ kajing puli nagato ka gospel ka jong Lukas kalong ka baar ka dokot ka ba sau puai ka ongkum ni kikme kikpa jong uti kila julet se Jerusalem halakas nem hakajing khawai niam kajing lat ka Mary baru Joseph kum kita ki nong jiu ki banget jiu ki ba testa ha ka jinget ki ba bot testa ya karukom jinget jiu kila let man kasnem se Jerusalem bat menta habau Jisu ladap kharar snem karta ka bala biang yu se ka jing penitho e kan nyam karukom jong ka jinget jiu kila ya lam yu ni khon ba e jong ki bakin let ban rakhi ya kata kan nyam ka jinglat kan nyam jo ka jing kan mau ya ka jing pelat ka jong ublai ya ki khon Israel hakata ka nakata ka jing sate mrau jong ki ka ba bon spa snem kila ya let kumta ban rakhi ya kata kan nyam ka jinglat Bagilia don haka jaka ka badai bat kila leru ya ki ki badai dei singap hapdeng jong kata ka jingbe nyam jong ki kila kumpen jakno yau Jesus Christ ngamar tatin kata ka dei kijing thuk khana jong ki babon nangi ha gini ka por ya kijing ya lenti kristan kijing jongi ya le jiaseng ya ai sekam ka jong ublei ya pendep iki kam ki baka balang ka ai hangi bangin pendep ya rakhi ya ki jing kan mau kat kum ka tin ka jong ublei ni tip sabang ki jing thok khana ka bible ki bala hikay yang i nadu ki school pen pa bat kum ta ter ni sim hakata ka jing ya jongi bau Jesus Christ udon hang no hakikan dong ka do no jongi henrei Laringi keli si saya lah dia. Ngimlak ban ai. Ika jubab bade. Paroj paralok para bangit bait. Ila ban don agi yeng ka jong ublei. Wan menta hiru.
Ya ban don ke yeng ke jong ublay hin rengin dang kum penjayu warabangi don hang ne hakamet mereka jeng mut jeng perkat jongi kala jengi lupa ceki ki baya day bak jeng day jongi haka jeng em bakan zaman sim ngila tip lupa ke bangin rai haka jeng day ban ublay ngila tip lupa bakan kamet ke ngan jubab namar la pentame yaki men sim ki jeng mut ki jeng perkat jongi ki ke jong ke perthai Lese don apreng jongi ngi kamru bange ngi nge ublay. Henrei ngidang artatien. Bau jisu lapen im yangi. Ngidang artatien balar ki parlokin keliangi hatu lapen im ne em ya pi bangin jubab hooj namar ngempat don ka jingya day ka basisha baru Jisu Christ. Ka Bible hangto ke gospel Lukas kelnong ke ba kadukot ke basau pusau ke ongkum ni. Kila ya wad ya hapdeng ki kur pada hapdeng ki paraba ya itu. Ke Mary baru Joseph Maria sedang ngoper kumta bau kun jong ki umdon bat ki kila sedang bani wad bani pet serum seneng keli perthoi ki baying ki basam ki kur ki kha ki lok ki jor ki baya wan lang kita ki para baya itu. Bat kata ru kalong ke jing sisa jong ke jing im Kristan don nangi ngia pej sau Jisu hakijing pendep niam jongi hakajing long ke yeng ka sam jongi namar ba ke yeng ka sam ka jongi kawan nau thiet ubajrong jong kita ki banget haswa jongi ngi perkhat pangiru ngi long Kristan namar ba ke yeng ka sam jongi ka don ka nam jong ke jing long babha hakikam ki jing trei ki jing ta jongi ngi perkhat katakan penlong ke jing sat ngobha ki khmat jong ublei nak menta jongi reha bangi wat sisa hakadono jongi Sngosi kalong, imla banjubab sngows kem, bau blay, udon hagajing imjongi. Kuat namar kataban keli hatung ilakum penjamo, yau Jisu ngimpat syam sisa, yau kadono ngidang mudor bau udon. Hapadeng ki lok ki jor hagajing sakri jongi hagayeng mane ke balang ke jongi ke berhemban sakri blay lesi dakajing long siyeng bat ke balang hang ne kaman sim jongi kan im kum tahan rei ngiklet bakajing pen im kam deiling bak ke balang kadeiling bak snam bat ke ding pna jongu Jisu Christ ngiklet bakam dei baka kerteng jonga ka dona ka bui jong ka balang dapen im yanga mereka dei namar bangala itho yo try ngala khot ngub hai u kamen sim jonga baru long uba im hakajing im ka jonga hangno namar ka tau Jisu Christ udon ka jing im jong pi bo nangi ngi mudor ngi perkat bakajing long niam kajing pendep ikiniam kerukom ka jong ka balang ki rengkat pat ka jinglong ka baya jan baru Jisu Christ di para mangej bihit kata kam dei ka jing sisya ikme ki kpa jong Jisu Christ haba hakabaning kong ki mudor bodon hapreng ki lok ki jor ki bait ki bathon das ngusngan kom tahan re ki lapen ban baum don patki Syapti yang yo kata kalong kejing itu khana jong iru. Bangi simbo don hang no kejing ya janti kejing im Kristan jongi. Andrei don badgi. Kabar. Abangi snutho bau Jisu Kristum don ka dono jongi kadeyangi banwat yau. Kedekot ke besau pusan ke ongkum ni teh habakim syam yau. Kila let pai pat se Jerusalem kida wat yau haka klip mat baka Mary baru Joseph kila sngot ho bau Jisu don bat ki kila pai no hadin ka jing ya chi ngilenti na Jerusalem se Kapernaum kila wat yau hadu bakinda shem yau ka simpore ki laisngi ban wat yalau jong ukon klem that ki wat bat sngi bat mit hakajing sit hakajing kriat hakajing tengan para kajing snau sep tingru kila wat yau khon jongki ban ngamar tatina kata kajing wat ka jongki kile domi wei ukpau la mai ka kemi kalong kemi ayu ka bakum api pimtip ansara yau khon ru dan tang wei khon
Ngamar tatin ka Mary ru kala ai ketin kala ukpayu ba ko mapi sue ka jingkit kli tang hanga ka keme ka dairu ka kamram jong pi. Ngamar tatin kles ngono men siam de kerpang ka Mary kum ka keme wow kala perkat tip uyo jamo kon men ta kamet tip usaj mo tia kum no tip hang no don tip udang em ne ulayap ne ka ni ka perthei ka sniu men ta tip kum no sisa ulong kon. Ngamar tatin ru kelewat ki jaka ki bamdei ki perkat tip yo don hang nur yo suyo sngo kum nur mano ba yo tho kelewat hang tai bakla sedang men mare kum ta ndrai kim sem yo. Pada mudur hateng kiu I no ukna obariam kumukun jongki hakatu kasngi haswa bakin mi na Jerusalem bakila ya mare kiu I utau kena bakila pet pusium deu kun jongki hang ni hang tai kiu snow ka sur ka pas snow kum ka sur jong kunong Jesu ubakar arsnam bakila mare sata kila perta Jesu hendreum dei kata gadong kejing ya henti jong kejing wahat jongki. Wala si kata kadai kejing itu kana jong iru hagane gapor kadai kejing itu kana jong pi hagi yeng ki sem ki bayo snow bat ki kmi ye kene kejing pensawa kene gapor ese don na preng jong pi yeng asem kene gapor dan mangiru ki bayo dom ye kejing muslia kejing pensalia jong imei pa mapiki kon samla desi imei pa la ne ki bayin ki basam ki kren sapi ya pi sapangu Jesu Christ jong ko kon wat long kum ni wat sa akan ka jing dom juga perthai wat yo blai kat pi dang la ban sem ba pi sngo that ya kata ka jing kren pi sngo dom pi mai pen ila ka jong ki kme ki pa lese pi pa don ki kme ki ba kren I jong ko pa wat long si kum ni wat no yo blai pen bai no la ka jong ka jing em pi sngo dom ya kata ka jing muslia jong ki ha ka jing em ka jong pi esi don pring jo pi ki kmeru kumta don bak yele ban kren ban yalap ya pi per piong ngathai ye kito ngathai yo to ngathai ye kito tang suwan kini kren ba tang sapangu Jesu esi kata ha kalong kajing itu kana jong pi ru pi dom pi thai esi kombolong usimon nong kireni ubawan sya kajing rakhiniam kajing laj ka bakhat do syaban sanar pna yo Jesu Christ ubala sya pen bor sya gading pna ban ba gading pna o Jesu esi don na pring jong ngilong kumta isngo thai ya kajing muslia jong ka ktin ka jong ublei ni sngo dom ngim kwa ban doni bat kani ni don la ka jong ka agenda bangin ya ha ka sitayo na do men singin kong la sai ha do singi sa jan ngin sa pet ya ka singi ublei ka ngin le lese don na pring jongi ngilong kumta ani lese don na pring jongi kajing ya lenti ngisngu no men sim ru da mangim sngu su thau kata kajing ngit jongi ngisngu no men sim tip hangnu sisa kata kajing ngit jonga ka scam ni kam scam bat ngisngu kumba ka sulong tang na sla ki baro ha kajing im ka jongi lanile si don na pring jongi ngi wat bom dei hakata ka jing persang ka jongi ban yo ka jing suk ka men sim hakata ka jing persang jongi ban yo ka jing hon blay ka donot ngi wat dot ki lat ki lenti baro lat satang ka bangin mare sa jrong so blay lesing le yamlin hakata ka jing wat jongi hakijing di snubha hakijing snubha bat ki paralok hakijing kai charum seneng ban chupan hon ban chupan singu tenat ban chup create ya kata ka happy feeling haka dono jongi henre ome ka jing suk ka besisa ka patangu Jesu Christ wai lese dona preng jongi komta nyawat bom dei haka spa hakijing snubha hakijing di hakijing bam hakijing blien ki bosnio dan ile si don preng jongiru nyuat bakla nyo sngo bodon boong chani don uji su chatai don uji su haka balang jong piam don jing em hang ni don jing pen em hang tai don jing pen em hang te ke jing duai ke bakham rhem hang thi ke jing ruai ke bakham rhem ke balang jong piam don ni pan ile ya mare chata nalawan nang ta ngi sngo kum ju ngi sngo la not pen ban ke jing im jongi namar bangi ya wat bakla klem nong rem
Para bangit bi jong anga kuat banong ya pi. Larang yang pat syam yo Jisu. Larang yang lakum penja yo blay. Hakat donot ka jongi. Don hapo jongi. Larang yang sengu jengai na u. Wat sa hakat ka juk ka jinglong. Pen pai ka donot jong pi. Sekading pna jong u Jisu Christ. Wat yo da ka donot baro. Bat pin syam yo. Kubor babha ka bu Jisu ong kalong kani. Tu wat ti pin syam. Jeremiah wit hukum ni yang i pin wat yang bat pin syam yang haba pin wat yang dekat donut barok. Susu ke ketin jong ulei kitab Isaya kalong kebasan pusan dekat ke henriu ko ong wat piau trai kat barang lakban syam yu tu kerpat yu kat budang hajan tu ubaman uni no ela kalenti baru riu bam hok ela ke jingmut tuan pai no selau trai ti un sngosen e yu bar chau blei jongi namar un mapar. Para bangit bi namar kata ladangi lakum penja yo trai ladangi lakum klet yo hang no lada ka jinget jongi kampat skrem sisa ngakwa banya thu epi u Jisu umbu re ela dia ban pensi tom yangi ngade u ap yangi pangin sem yo pangin don kata ka jinget dai ka bastang bat u pangin ya cha kata ka jing pelaj loi ka jong u ka jing pen kya ka jong u ya ka met bat kerpang ya ka men sem jongi sa ka jing job ka bakrau na ka benta ka burom ka jong u. Dengan wat kumbalong ka Mary but Joseph ngin Shem yu Jisu kata kalong kabalay ngin Shem yu baru don hagajaka ka baudei bandon. Rekod ka basaw hunreu ko ongkom ni kaljaru bahadin lais ngi kila Shem yu haga temple kila Shem yu haga temple. Hangnu Jisu don haga jaka ka bau i bandon. Hakat temple ke yeng ke jong ukpa jong u kabau i ban syong hang ta ban ya selok bat u balau jong ukpa ban duai ban ya kren ban ya khana bat kerpang hakani ke kep ban ya selok bat ki wei pat ban pentip ya ki bama u ulong utau ktin bala sop do u balawan hiar knang se ka perthei na ka menta ka jing pen em ya ka perthei ka ba jot bat ka ba rem bat para bangit bi Kadi katakin ke jaka ke pamentaru udon hagani ke temple ke bangingi pertai ke kerteng ke jung uban ya lap sepi ki para banget ki bedon kani ke ying ke jung ublei mapi ki biyo snow kani ke jing sawa ki biyo khmi kani ke jing ya kani ke kubor kani ke por udon hagani ke jaka ni kani ke jaka ka bakentang ka bakhoj udap kani ke jaka batnang ni kala air calvary ka tu chapi seki ying ki sam ke jong pi seki jaka ke ba pi don la haki kali ni ha ying ni haki jaka trai jong pi ha pi khmi ya kani ke program udon bat pi na kani ke temple bakhoj ban connect bat pi mereka pangga kwa banong udon haga jaka ka bau dei bandon ke temple ka balong ka donut bat ka mensim jong pi bat ka jonga upola ka sithi ka meningkong sigi korent ka long ka balai khot ka bakhan riu bat riu khot khandai ong kum ni pi phim tip a philong ka ying song ublei bat wo mensim ublei song sa apo jong pi hatu phim tip kata ka met jong pi ka long ka ying song mensim ba khoi u ba hapo jong pi ya uba phila yo na ublei bat uba phim long laki jong hi hangnu Jisu don udon hakajaka ka bau dei bandon udon ka ni ka yeng ka bekentang ka jong u udon ka yeng ka jong piru udon kerpang haka temple ka belong ka mensim ka bedonot ka jong pi kata ka sur ka bekren ya pi menta ka pen snow bau blei wat ya pi ka dei ka ta kan ka temple ka bau song ban pen ki ya ka donot jong pi bau dang em baru yai wat ya pi u iet ya pi ulawan kenang ban yap na ka menta jong pi u knya no ala ka jong ke jing em kenang ba pi pin yo em u yap kenang bangingin yo em kajing em ka bom jukot da ka bangingit bachanya au namar kata nga kwa ban keli biang nga kani ka por hangno Jisu don hangno ngila kum penja no yo le sya bangan keli namar bagani ka diging sengru kerpang na kamenta jongi ki para bangit ki balangit hau Jisu Christ balai
balai ngila kum klet no la ngila kum penja no yau Jesus Christ ke jing im ke jongi atu kala ban long mo namar bangale tut ban syakri blai nadu school pen pau pat sadu ki jing syakri blai ke baman kapor ya pi ki bala he la san ki barana ke jing seng ki khmi ke program bat kum ta ter lesi ndala kham he kham san pis ngo o ngam da don kam shu ban le jing seng ngala he ngala san ngala sngo thu kam tam ke school pen pau ke dei tang nam ta ki khlung ret ba kam don kam yenga bat ka ta ke jing le tut ke jong pi ka pen long ya ka jing long men sim jong pi ba kan thaj kan swai bat pi sedang ban be ekil air per thei ba ke jing pen shoi jong ka hatu kala ban long mo na mar pa phim ti sta su ban wan ke yeng ke jong ublei hakru kom ka ba dei biang war ba ha ka ba sedang pi i ban sakri blei hatu kala ban long mo kata men shwa pirhem pi sham yo Jesus Christ bo don na ke temple upun khiru ke temple ka man sim jong pi nrai man ta phim bang ban sakri blei dan ya tu kala ban long mo namar pa phim puli ke tin jong blei phim duai phim wa ke khmat ka jong u namar kata ka connection ke jong pi ban blei ke kut no kala mo ban long kata ma pi tem para bangit be ya tu kala ban long mo namar bangim ai se ke kam ka jong blei ikam perkhat nam ta ka jing mentoi le di simet bat kita ki ki jing dei ka jing im kristan ju ki penlong yang i bangin dok no ya ka jing siam men sim ka basisha ni ta kala ban long moru bangi don jing long jing im hakatan rai ka men sim jong i ki jing sha te sha khom ka pop perubaman kala ban long ka pop ba ay lam jingai ngi na ublei pi don na ke jing seng pi tip ke jong jing yai len ti ke jong pi si ke kiat pi sakri blei pi wan jing seng hendrei kata kalong unong sun bakrau pi kwa ban lat hendrei pi lat ke jing sakri blei jong pi kalong tang nasla na pi perkhat adu ngan lat nang tai ngan sakri khamba ani pi ki samla ki ba te sha khom ki drugs pi persang ban lat hendrai phim la pada kata kadau pi su ka jing im jong pi kalong tangkum ka senrong pi su ya hendrai kam don sisa kata ka jing dei ka sisa baru blei pi kwa ban lat hendrai phim don born laldi le kala ban long mu ki jing brai jong ka khmat ki jing brai jong ka khmat kini ki kor jong kini ki singi ki menta ki ba sim ki kenta jong ka jing im ka jong pi men singi bat men mir bar ki por baro ka bailam jinga ya pi na ka rutin ka jong pi ka pi dei ban ya tit jing khang baru blei man ka por ma pi tip hang no balai pila kumpenja no yau Jesus Christ pada ni kemit ke mentala dengan keli hok ela ka jong ka dok not ka man sim ban pet jiliu ngin la ban juba pleng dei hang tu dei ha ka tu ka por bangala le tuhut ngala le thai ngala kample lat iki bor ka jing dom ka jing im jonga but ngin sa ngau tho dei hang ta bangila kumpenja no yau Jesus Christ naka temple kaman sim jong ihi bagni ka mihet langi la ja no kala banong mangi ki banget dan ki wei ki mampat pedang yau Jesus Christ ru u Jesus ong to wan hanga pi baro ki bat haj bat ki bakhya ka jingkit dengan penjam ya pi pai so u mare so u on pen yo hapi ya ka jing ja thai na kata ka jing ya len ti ka jong pi ka ba pi wat ya ka jing suk ka jing ngen ya ka jing ja thai ka man sim ya ki jubab ya ka jing keli ka ba kraw ka ba pi don na ka jing em on pen yo happy ya ka jing hon blay ka ba tang ma u tip barula banai ka ba sahabat ka ba khaddu ka don kam yang i om tang bangin sukmi Shau Jesus Christ. Bolong ukan rat ujongi bangin sukmi ban nyau yu ukum tahan rei bangin da bot yu. Kambiang yangi tang bangin supet itenat leni admire yau tau kan rat jongi henrei bangin da bot yu. Kedekot kepesan pau ko ong henrei ki kim sim syam pang satya ya kata ka jing ong ya ka baulo ong haki. Apa kila keli apa kila syam ya u kila keli jing keli ya u bula juba bat kim syam pang satya ya kata ka baulo ong bakat day u baun pendep ya ka kam ka jong u kpa jong u bahabneng bakat day
ya u ki jong bat ki jong ukpa ubah beneng kim sngotu ya kata ka jing kren ka jong Jesus Christ ne ke bas ngotu nat kalong nang ni na du ka di kapor ka Mary baru Joseph le let lang baru Jesus Christ kila shimilau kon ber kila ra ya u se ying rong kum tu ka jing puli mene ya keme kala sumar kendong yi kini kijing ong baro halaga dok not jongka baru jisuru ulan ang krau haka jing start pada keren yeng haka jing sngub ha haka maru blei baru brio kambyang yang iru bangin shu yatho sapang u Jisu Christ shakiwei kambyang yang i bangin shu yatho bangi admire ulan ingin yo ya u bo long we ni kita ki riu krau ka perthei ko menyo ki we pat ki riu krau ka perthei ki ba kren sepang u Jesus Christ ko unong hikai u ba start bo don bor de ke ka ba don kam yang i ka long bangin don ka jing it ho ka ba sisa ya u Jesus Christ bat ka jing ban bot u shadow bom jukot kam dei bangin sunyo u bo long kan rat jong ka balang ukli jong kani ka ikabalang ka jongi hindai pamangi dalade ngendon ka jing tip ka jing ho ya u bau deu tau nong penim basisa jong ka mensim ka jongi par pangin darai ka jing mot ka jing sngot ho ka basisa ban bot ya u hakipor baro par ka Bible ka pen kan mau yangi bai kita ki banget ki ba petiang ya u haki ula aibor banong ki khon ki jong ublei ya kabenta jongi namar kata kambyang yang i tang bagin su yatho ko mo ong byang mene bagin su pendep ikin nyam ki rukom jong ka jingedei bat ka balang bat ka nyam kristan nrei kerpang bagin da don kata ka jing tip ka ba benya bat ka ba itho utrai bagin la don kata ka jing sngus kem bau im ka jing im jongi bat na kata ka jing im jong u la ting khon yang i tak sa kata ka jing long khon blei ka ba sisa bat bangilong ki jong u chaduk ka bakut jong ka jing em bangi don kata ka jing sngo scam bau Jesus Christ urang u blei jong i bat bangilong ki khon jong u ke balayo sat daga snam ka bakodor ka jong u para bangai be nyamar kata ha gani kami ngakwa ban kelibyang hangno ka jing edei ka jong pi baru Jesus Christ hang no don aga jing im jong pi ulong mo ukan rat jong pi pila mo banong ba pi bot ya u man ka klep mat jong ka jing im ne u jisu ulong ukan rat jong pi tang haki kep ka jing im haka bang sngo dei ban khot kan rat u ngan khot haka bang ngam sngo dei ngan len haki sngi ke bang sngo dei lesina sngi ningkong hasngi sajan unong ukan rat jonga unum long ukan rat jonga lai haka sngi ublei ngan shakriya u ngan ailut ka sngi borok kawai hendre haki wei ki sngi po ya ngan le la ka jong kamon ngan ya la ka jong kamon hangno u jisu udon haka jinga dei bar ka jing im jong pi la mo banong ngakene ko por baladon thau yangian shem mangilong ki bajana haka jinga dei Gajong ibat hang no don u Jesus Christ. Ladangila kum penja ya ladangila kum klet baka don kam hakata kajing day kajing jongi ban stang na kajing IT kajing u Jesus Christ hakajing em kajing how Jesus Christ bonong kenrat baru try ujongi bangim day yangi bangin sushim hakata kajing long nyam kajing long rukom bakala biang yangi kumta kadon kam yangi kani kasngi bangin penbet ya kata kajing mot babakla jongi bangin wan sa kajing pendam lut ka basisa barong try
kamret bani kani kajulong kerukom bakata ki yeng mani habadon mano bano bayap kijuan ra ha ka yeng mani ha ka sngi ban le on tep ya kamet jong kita ki bayap ban bu hangne khmat ban yo ya kijing duai ka jong upostor jong ka balang ki jupli ya kijing tap jong kata ka senduk bu met yap ki bahiyeng ki basem ki juan ban le ya ka jing burom khattu ha kata ka jing yalang ki don ki bahiyeng ki basem betia hang ta khmat ide ikon ki badang lais nam karta ki bahiyeng ki basem ki le yam ki le sngosi kata ka jingdu no ka bakendet ida ikon ba i jongki hang te hadien usong we ubreu uba iutung uba jaklia usnyu uba klemsat uba smakiat hadu kata-kata uyeng nang te na dien uya jakmat kepetlun jong ute du sai malu mala uya kepetlun ketan ni kamadan ruan seta jakmat itai klung ibatia hang ta ide ikon jong u lais nem karta udem hakata ka senduk ule kumba usngusi bat yam udok ye i nagaselang kat baki keti ki jong u ki penlau ye ki juti ki jong i umi nang ta klamwai ka jingeseng ulet di kita ki juti on yo pisah pan thiet kiat pan penhon ya kejing brai ka jong u akejing bisar jong ki bri ngedong bri ayu bakumuta utam de su bri de umrat re preng kejing long ka bakum kata une ubreu bakerteng umbel trota royo snow ya kejing helapi ka gospel ka jong Jesus Christ ka bau bleu ma pi ki pop baro bakum makamingi ka jengai na kasep ngi ka tau bleu penjengai no nangi ki pop jongi bom don ka pop ka umla ban map ye ki jing le ki bangingi le wat ki bakla tam u jisu kloi ban map mel trota lo yo snow ka ta ka jing ya lap ya ka jing eat ka bakrau jong bleu bola it ya la ka mensim show Jesus Christ but nadu ka ta ka sngi ula im ka jing im ka babha but boat yo try but kat panang ya kisngi ublay na ng aibor kat hadok pula long uway na kinong yalap barat ba kabaka Chicago Illinois kalaban penmi tahu long ublay jongi mga kwa pa niya thu ipi kerpang gi bas ngo gini kamit ba amdan jing ma be ka jing im ka jong pi bat ka jong ublay jongi ublay jong ka jing ma amar kata compare ke ingile pop ke berit ni ke bekrau ngin pen pai ra di shu palangin wat si sai ungin shem yu namar kata hangno u Jesus Christ udon wat nyat no e kalat jing pen em ke batang ling ba jong u ka don nam ta ka jing im jongi yo nginang pen slam pen tut namar ngila jio sngo na ka por se ka por ka jing elap baling bagani ka tayo bro si tayo ngila yo sngo bat nginang perkhat o ngin sa ka wei pat ka snam na ni sa ka wei pat ka por ngin sepe ngong ye pi ka ktien jong ublei ka pen kan magi ka ni ka dei ka sngi jong ka jing penem menta ka dei ka ya jong ka jing penem wat nyat no e ka la jong ka jing penem ka batang leng bau Jesus Christ akawai ka mit si biji men step ka phone kala sawah ka ying jong utau Dr. Leo Winters way naki surgeon ki bakrau hari Amerika balong naka hospital ka ba utrei bakadon ka accident ka ba krau ka bala jabat kadon kam ye kikti ki ba start but jong u ban wan ban le ka operation yaw tau khna samlalem kumta un sayap Dr. Leo Winters ula ki judge ni jing tia ulam mi ni ying sim ka kali jong u ban le sata so hospital ka jinge kalong pa ko hospital ka kham jingai don artery klenti ka don ko klenti ka pa kham jrong ka pa kham singai hindre ka don ko klenti ka lingkot hindre ka badap de ka jingma namar bu per khat ya ka jing dawa ka pa kerki ya ka jing don kam yu ula sim de ka ta klenti ka lingkot but hamar ka por bo poi ha ka wei kalat lawan wei ubreu ba phong ka tupya yong bat ka sopti gre yong
ula tan ya kajing kang jong kakali ka jong ula say ya Dr. Leo Winters wong don kam ya kani kakali para shwa bo Dr. Leo Winters unyeng nang ta baria saat bo don kam ya kakali na mar kajing dawa ka bakerki utau bre ula phet bak lalong si kenta hadien bo Dr. Leo Winters unyo kali da kawai pat perula poi hospital at kat mo na poi ka nurse ka baap hang ta kong doktor si tengken ta man shwa udi khon samlaw la yap no ukpa udan hang ta ya chapel ulengo sa balay utaw doktor umwan kataru Dr. Winters wood ulalet chakata ka chapel utan ya kajing kang banlet ban ya thu yaw ta ukpa ya daw bau slam bat ban pan map no play ka jingkang baru tahu beliau ubadon hang ta upong ya katupia yong basop tigre yong tahu beliau ulanyat syabar ya kata kalat kabatang katahi kalong nagabanta ka jing pen im yaw khon jong o dan bo nangiru kumta yang ikar pang ki khon Kristan jong kabalang yo kamera di bengilong ki Kristan iliyo sngo ki jingelap na kapor sa kapor ngilalong melien kat hadu bangim tip langila pediang sisane yo Jesus Christ ka mensim jogi mana mar kataman kapor bang yo sngo ki jingelap ya ingat sabar ya kasur jong utah ubatang mauhi ulong kalat jing penem nagabanta jongi nam taga yeng kasem jongi nam taga imlang kasalang jongi hagani ngamet nga kwaban kali na markata hangno uji suudon iti kenamo bangila syam yo iti kenamo bangila ngos kem bakajing syakri blay jongi kamde tangkanyam korukom hendrei mangila de itho sisya utrai jong yunong penem itikna mo bo don ka donot ka man sim jong ibu sen syarengi itikna mo mangila banong bangibod yo bangiba la ka ding panaman kasngi hangno uji sudon dong nya doi ablay ngai ngo em he ka ktien ka im ga jong me la elap e ka ktien na ble na do skining kong ha gidong ba pher apo la ka barang hang ne lom siap la elap e ka ktien ka im jong me leng ba ka sngiru baro sisngi hado menta ra ble nga mata tien nang don ha ka mit kiba mami melawan lam kerpang kiba don kam begini syambat me kiba kumpenja no me kiba le klet ya me kiba empati kena kecingnya dei bat me ablay be don hakani kapor haki yeng kisam don hakani kapor kiba pet yang begini kikor kibor kiba don kam ya kata kecing penting kena mela keren haki ablay kani kapor ngamar tatihin leng baka ketien ka ba im jong me mga duhay kani ka klemat ka menta wat sha baka ni ka mihit kan let no baka step kan wan klem ka jing tikan a jong ki atrai bakila syam me hakado no jong ki ngaduhay na mar kata kani kapor harap Peiwei ngin la penjubab hakarukom ke badai biang. Ya kejing khot sngub ha jong me yangi kini kapor. Ya kini kejing keli hangno uji sudon. Terakhir be jarap yangi. Ai bor yangi. Bangin pen scam melody ha kini kami. Bangilong ke jong me ban melong ublay jongi. Kat bangidang demi ki kli ha kejing duai ngakerpat menam dan bapet iweru
Duai ke men sim men kmi saladihi. Segini ke miet pi ong pastor kani ke khubor ke de yang nampat song scam sisa ke jing de kristan. Ngarang penja yu jisu haki babon ki por ke jing im jonga ngampat dikena sisa tip adon ke jing de mo batu. Ngampat la ban ong. Bang lawhat bang la syam yu ngampat la ban ong bau im hapo jonga ngampat la ban ong. Bang long usakri babod yo. Fi ong kani kami ngadon kami ke jing rap ke jing pen scam ke jing duai. Yang i ki badon ke yeng ke jong ble ya pi ki badon hala ke jong ki yeng ba pi ki ba pet leng ba ke YouTube ro. Compare hang no pi don. De kani ke por. La pi don kami ke jing rap jong ke jing duai. Pi kerpahar kani ke por. Dia kata ka pi don kam Ko banyak ya pi. Bat bangan le kum takat bangidang dem ki kle ke jing duai. Ngan kerpahat ngin penidak tak barakti. Syura ke keti ke jong pi. Kan yo ban duai. Wat pej manu manuru sekamon sekadiang sedin sekmat. Wat pej sala ke jong em. La ke ni ke diga khubor jong pi. Syura ke keti ke jong pi. An duai pi. Ho nya i kitu ki keti. Blen ker khui pi hoi, blen ker khui pi. Blen ker khui pi. Blen ker khui pi. Blen ker khui pi. Yang don show em hoi blen ker khui pi. Blen ker khui pi, blen ker khui pi. Blen ker khui pi ki kon ret ru hoi blen ker khui pi. Wat ki kon ret ru. Bampat tikna bau jisu don ke men sim jong pi pila ban rai ke ti ke jong pi blen ker khui pi. Blen ker khui pi. Oi dang don show ne me pi ki badan hai yang asam ki ba pet leng ba kan ke kor ta jong pi ru shubu ke kti jong pi ke shadam ke jong pi ni oban duai nam ta jong pi ke long ke dak jong ke jing pan pau ba pi don kam yo ble ke ni ke por yo ban duai nam ta jong pi dang don show ne em yo ban duai no ke ni ke por shura ke kti duai pi ublen ker ku Ablay sa sisihin nga raay kini baro ki baraay ki kiti ki jong ki. Ira siya nga kong ubre oblay henray. Nakabajili ko man siyem ki pen ki jing don kam jong ka man siyem jong ki siya mehi. At raay nga wan raay ki siya mehi ka nga por. Mamiwi ish kabajili ka man siyem metip ki way pi way oblay. Ka jing day jong ki bat me. Pero gani gamit ki don kam ka jing ngos kem. Baki klampen jae me oblay. Kita ki bompat syam ya me rubah kan kami kala syam ya me try. Bakila syam ya me. Ala ka jong ka temple ka man sim ka jing im jong ki. Try we don apreng jong ki kira. Kenang bakin yo ban penrem biang ya ka ding jong ka jing tray ka jong man sim jong me ka jing im jong ki. Kira syam me ko pa. Metip lot syap hang jong ki. Metip ya ki da ka kerteng. Metip hang no ki sa hang no ki syong. Metip ka jing yat len ti ka ba jong ka jing im jong ki. Metip atrai hadu kat no kila len ya me dan apreng jong ki. Na ya atrai ka jing jong me ka kraw hadu kata ba mempet kita ka jing bamla jong i. Ba kum ba me yaw nong kam sniu halor ka ding pna. Ban ma pe ki pop jong u atrai. Me kloy ban ma pe ki, me kloy ban yarap ki, me kloy ban ai ka jing kmen ka paradise ka donot ka jong ki. Rablay baki ra ki kti jong ki kini ki badon ka yeng ka jong me ablay kini ka por ki badon ha yeng asam ki badon ha ki jakaya lenti ki bapet ki bakmi ne baki kor ki bora blay nga duai ma me men kren ki ma me men kta ki ka kti ka blamong ka jong me men kta ki donot jong ki men thau thmai ma me ablay men rung men syong kini ya rengkat bat men nado kan di kesngi syaki jing ya lenti ki ba per ka jing im jong ki bat ba mame menang san menang roy hakaran yeng ka jong ki atrai kat ba kiru kinang san man laga sngi menang dap kerhai de ka jing ai ka jong me ka jing im jong ki nga duai namar kata atrai jis be ka ka por kini baro ki barai ki kti bari ki wei ru kum jo atrai ki baran ki yeng ki sam ki haki hang no ka ba ki dona blai nga duai ker khu ki pendap kita kajing kemen kajing penem ai ki kajing ngos kembau jisu ulong utrai kajing im jongki bat ba me trai mendalong kenrat si saban sensar kajing im jongki nado hado nadong sadong ablay men ai ki kajing sai kalenti bakin ya kajing ngos kem ablay
Mame mame rengkat bat kia try ngadwai namar kata hagari ka klemat ko menta try jis bi men shong ka dok no jongki ba try ki ai kin long kin jalong ki batmai bat ki ai ki barem kin dok no na ka jing im jongki a blai shimiki wei pi wei ker khu ki nadu ka ne ka sngi shong dap ker hai mame ha ka jing im ka jongki ker khu mame try ka ne ka por ker khu yangi langru i wei pi wei ha ka ne ka por ki bi so ka ne khu bor a blai wat sha try ngi ru try ki bam pat la ban rai ka ne ka mi try su syong suk kata kajing sengau ka jongi re ahingi ka bor kan pa bangin la ban jubab de biang ya kajing khot ka tin jong me bet ka sur i ka khot sengau bahai ngi ker khu ma me ngi try we pe we ker khu la ka jong ka balang ngablei ker khu ma me try na do i pastor kita man besan kita khot komiti balang barok ka balang ngablei bi ai hakia try ka man sim jo kajing yai i ye me try bikin la ban yai syakri ye me kin la ban yai da kajing hem man sim try ku ma mala bu apo ka do no jongki bakin yai lap ka tin ka jong me try ka tin ka jing pen em ka batang leng bau Jesus Christ yai pen remi men sim jong me ya ka ding beneng ka jong me hakene ka balang hakipor barok ka jing im joki pen dap iki ya try da ka bor ka jong me ken pa hakipor barok ka jing im joki ker khu ma me kene ka balang ngablei yai pen roi ma me ka nam ka buram ka jong me hi hala ka jong ka balang leng baki kam ki jing thmu ki jing perkhat ki jing trei ki jing syakri ki jong ka blei ker khu try kene ka por sa si sena blei bi nyai ngo ye me ma sngo yang ken pa nyai ngo eme ke jing kerku ke jing don kat ka jome bat ngi ngapa ni kini barok raka bangen bada ka bangu haka kerteng ka jome onong pen em jong yu Jesus Christ naru menta baca ki bom jukut ro amen ubleun kerku yang ngi nam ta ka buram ka jong amen. Kublai sibun i pastor di wansong nagamenta kani ka khubor ka ba phi lapan sngo peneng jongi bat ki weiru ki bedan keleng ki ba snap ru lengba ki YouTube channel kalau long ka khubor ka ba yarap yangai phi bangin la ban yit yelade lau jisu udon em ka jingim jongi ne ngi la klat yu ne udon hakata ka ba kum ubala ja no nangi wala da ngila don ka jinge de bat u haki por ki balalen kani ka de ka por ka bangila yo sngo ye ka khubor ka ban pen thmai byang yingi ye ka jinge de jungi bat u balada u jisu don ha ka jingim jungi ka de ka por bangin wan byang su namaru up yingi ba un kerkhu pat yingi ban yo biang ke jinge de ka ba marmet bat u ka ba man gesngi man ka por man ka khlemat ban yat bat u ban kren bat u ban im bat u silenter ke jing im jongi hadu kesngi ka ba un sawan pat ban syau yangi ka balese ngim tip hakanu kesngi wan kan no ke jing jan ke jongka khublai sibun pastor nagamenta ni khubor sesin ai khublai ru yai kong i balong i kurim jeng pastor i ba lawan senran long i bat i weru i dekhot jong ka yeng i penpau i ka jing sungo i phiru kumju ubleun ker khu i phi kum ka yeng kesem un ker khu i phi pastor ha ka jing syakri ka jong phi yu ala ka jong ka balang hoi ha ki benta ki pher sidu ki bor balang ba seneng bat khamtam kumu syakri jong blei ban yalap ye gospel ke jong u haki singi por ki bo bleu ai phi ye ka banang beteng ban yalap ye ka keteng ka ba thiang bat ka badan bor ka ba penim ka jong try bat nong penim bi jungi u Jesus Christ dementang yela poi sya ka ban ka bakut jong ni ka jing sengilap bat chua bangin penwai nga dan khandiat ki kentien ban penpau ye kejing sungu ye phi baro ki parabangen ki bala sim ye la kejong ke jingkit khli ban pendap ye la kejong ke benta ke balong ke badan kam ha ka ba penlong ye kani kejing sengelam nadu kitu ki parabangen ki sekri kejong blai ki bala kloy ban wan ai ya ka khubor ke jing penim ban sam ya ka pening jungi
Laga long ki singi poya ki dong jong ka balang ki ba keleng lang keding hang ni ha po lom siam lang keding mingi bat kum juru ki parbungit ki jongi ki bala ki chakri ki jong blai ki bala yalap ki gospel ru ya hakani ka jaka ni yumani na do menin kami bat menta ka singi barok si singi lakim dan bat ngi ni ka pon ring ngi kan mau ya phi bat ngi ai khuble ya phi na ka menta ka jing lak lo jong phi ban wan ban sam ka tien ka jong blai ka bala long ka jing ka khu si sha ya ki babun tingi pen pauru ya ka jing sungu ya ki to baro na ka liang jong ki samla na ka liang jing sengdong ibala ai hangi ya ki jing ruai kerpang ki bala long sibentahi kom ki jing pen sngowi ka tin jong blai ban ra e ki men sim ki jongi ni pen pau ya ki jing sungu ya ki nong yalam jing ruai ki bala sim ya lo ka jong ka benta ha ka ban yalam ya ki jing ruai ha ki jing jiseng baro sitayo bakan long ka jing ruai ka berhem bat ka berhenti na ka benta ki turu ki bala tem ya kini ki jingtam khamtam hayung mani nadu menin kamiet ban ai ka jingtam nakamenta bakan long ka ban benrap ya ki jingir wailang jungi kum ka jingeseng ni pen pau ki jing sungu e piru ki bala simbenta kum kinong pulis dang bat puli duai bat duai ha ka basdang jung ka jingeseng bakan long ka jingker khu ya ki bas ngap ya ka tin ka jong blai ni pen pauru i kajing sungu ya ki dukhat jong ka PA system but media multimedia committee hot ki volunteers ki bale trisitom nado ka basdang jong ka jing sengelap hakani ka tayo ka bro sitayo nado mandi ki to ki bala penbiang i kajing don kam hakaliang kajing pensawa ba ki ba snap kenyo sngu ba ya ka khubor bat ki turu ki bala kitkhia ban pendap ya ke recording ya ke ban pha sha ke YouTube channel jong ke balang ublayun ker khu ya phi ha ke jing sakri ke jong phi ke ba kodor ke ba phi don leng ba ki sap ki phong ki jong phi na ke benta ke buram ke jong u ni pen pauru ya ke jing sungu ya ki yeng ki sam jong ki paramngit ki jong i ki bala pelat ya jakai ha ki yeng ki jong ki bang in yo ban penlong ya ki jing seng yelap ha ki singi po ya jong ni katayo ka bala dam bat kamjuru ya ki yeng ki samru ki bala penbiang ya ki jingnon kam jong kamet ha ka jingbam ki badan kam na ka benta ki sekri jong blai ki bala wan ban kran bat na ka benta ki wei patru ki parabangen bat klam da klat ru mla ban klat ya ka jing bangin penpau ya ki jing sungu ya is secretary jong mission and evangelism committee ibala trimet ban mensim naga benta ban penlong ya kani kejing ya sengelap bro siteo bakan long ka bayat renti ben la pedeng kejing dawa ki babun ya i haki kam ki jam ki ba fer la kalong ka kam ka bay train haki kam jong ka balang bat sikiweru ki benta ka bay day bat ka kam ka jong blay ublayun kerkhu ya phi lambat ke yeng ke sam ke jong phi ha ke jing sakri ke jong phi teng ila poi menta sakaba nyen poi ya kaban penwai no e ni ke jeseng but ni ai khuble ye phi baro ki parabungen ki ba le don benta leng ba ki ba bon ki benta ho ngam la ban nyu lut le sing la ban klat ye no re no pin sngu ba ban sngu num sngu e ndrei kani ke jing ai khuble ka long nam ta jong phiru hoi kham da klat ru ye phi ke parabungen ki baleng ba ki ni ki sngi baro phila yai duai na ka benta kani ke jing sengelap jong ka balang baleng ba ki jing duai ke jong phi sisang ilai iu so baru bleu la kerkhu e ba in mat ye ke jing penthamai kum ka balang hi bat ki wei ru ki parabangai ki paramansim ki balayo diang ye ka jing penthamai bat ki jing penim na ka ktien ka jong blai te hakani ka por ngi la pois ka bakut tu bleun kerkhu ye phi baro lang ki balayo sngo ye ka khubor ka jong blai kani ka por
baka kaktin ke jong blay bapila snow kan yaisa bat pi bat ngangit scam bapila shim ya ka decision ban priang yo jisu ban buat yo ban nyat bat silantar ke jingim ke jong pi bat bonong ulok bahajan jong pi haki por baro jong ke jingim ke jong pi tang jisu bat tang mo uhi ubalaban aingi ke jingim ke basisya ke badan jingmut ke badan jingkermen hakani ke jingim mentah hakani ke selakando ke basipor bat kamtam ya ke jingim ke bansawan haki artaba jong ke bom jukut tu bleun kerku tingin punwai no egani ke jing seng dak mengin ruai lang ya ke jing ruai ke basan spa life huar na ke ba thamai bat ke jing ruai ke ba arspa khnai fulai na ke ba khamrim wat kentai ko jisu jamnut snow ka yam jonga haba medang khat ye ki wei wat kentai yanga Jisu snow ka yam jonga haba medang khot yaki wei wat kentat yanga baro kitu khot jonga ni ka jingruai bad hadin bangila dap ruai ka ni ka jingruai sasisin ngan kerpat biang ya i pastor Tiwan Syong by in pelat yangi da ka jingkerku bad penwai Wat kentai ko Jisu nun snow kayam jonga ha bamidang kot yaki wei wat kentai yanga Jisu snow kayam jonga ha bamidang kot yaki iwei wat kentai yanga syangan wan syaket jing isnei jing snowun ban shem ha badem hakajing snow see jing ngait lot penskem Jisu snow kayam jonga ha bamidang kot yaki wei wat kentai yanga ngam dan hoko trai banda hawa tan bami lasha ya kadonut stiu penke na marding puna Jisu
ba mi dang khot ya ki way what can tai yang mi hu ten rai krao kai ji hing im bát ca trình suk jai ngam don shu haneng hake hendo thang mami kutrai Yam jonga ba midang khot yaki way what can tai yang Teu blei ke jing sok balawalam pat na kibayap yaw nong ap ubakraw ke lang brot. Daga snam ke jutang bom jukot yaw jisu trai jongi ken. Un penjana ye pi ke jing le babha baro ya kaban le e kamon jong u. Daga batrei ha pi ya kata ka bapensngob ha e hakmat jong u. Daw Jisu Christ hau batolong ke buram syaki bom jukot i bom jukot. Kajing ai kajing Jisu Kristus trai baru nong penim jongi. Kajing it ba jongu bleu kupana bom jukut. Lemru ba kajing selok ke betiang ke pencet bor kajong mensim bakut kajong blei. Ini kajing kerku ki ba kersoy na ke ket jongu weu bleu ba im. Kini ai dap kerhai berla kajong ke balang ki para bangit ba it baro hapo jongka. Kinong lembak ki bangit hame kini keri kajongi. Obe kita ki ba syakri ki ba mani me hakeleng setlak kapat heiru. Naduk mentah bat caduk ki bom jukut. Amen.